Ka Dr. Norman Tunnel Hospital juai ko wada lai luti da bon pau kisnem wo i chakri yaki paidbah he chai ikia. Haka arpa witri uni ubnai da yok ko wai yaki kreh waper wada chna pendep hakani ka hospital nebenta orap pynpliah i chakri wakentup ya karam asaswe ka maternity blong ka elevator lift ka physiotherapy blong ka administration building wa ka retaining wall. Hakani kesengi wai de emlang Reverend di Rembai moderator KJP Assembly ke Iwarinia El Warjri MCS Additional DC West Jaintia Hills u Dr. K Ajar District Medical and Health Officer West Jaintia ki wayak mat niam wana ki balang waper ki bru wahe wa kiwi. Hakayalang wapelai da Reverend NS Pawa ka Medical Superintendent yong ka Dr. Norman Tunnel Hospital ka Dr. Dinong Plo da pensengau ko ye lai luti ka hospital wai watengkho gi nei benta open ku chu ye chakri. Hayato wi ikreh wachna hagani ka hospital ka Dr. Nong Plo khanago wada yarap sengau bha da ki balang waper ki bru semen da yo ale na ka MP scheme langba u Dr. WR Kharlukhi wakentup le na u late Reverend D. Leslie Jones u wana reveals langba ka Presbyterian Church of Wales. Ukongsan yong kini kesengi u Reverend BB Lamin moderator Presbyterian Church of India General Assembly hawa kelam de ikubleu yoro ki wa benta u nok keluit chakani ka thau sumar naduk ki wa hajar ingain wa ikublei le ya ka managing committee ulangba ilaluti wa boni da yego wa yakini kin rutli ki kreh hagani kesengi de wa kermen le wa nangku chu ko chakman. Kam ki waya khmat ka KJP Assembly ongu to uman ki wasngangu yo blai ne bha langba ki missionary na reveals da ye upendep yakani ka wi ka ministry ko yato he chai ikhia. Kemen haro u wa ki balang bot ki yawaro leteli ki ministry wa ublai da bo wa kentup ka kam yala bru iwa ar isikai de wa bo ya ki thau pure kat wa iwele wan ipenyo ye chai ikhia de wa bo hospital he wa ki bru u yo ki kalat sumar. Kamte ui kerku kerdo i warok ki wakreh hajarjer ibenta hakani hospital kenang waki wawan hakani thau sumar uyo amat ki yai chaj omdu hedo tang wawat hemen sem kamjo hendrai ulo ubadum ulawan ka ya ko hospital da ka jingplo no da ka jingplo ding ka bajur bat ka bashir kai ha ka janmet artery u April house nem ar hajar iway but ha ka jingplo ding ka hospital kala do khat reutli ki private rooms ki badon ha ka ni ka jaka ya ka ba ya ka ni ka dara la share ha ka ni ka ski ki don khat reutli ki private rooms nangta ka maternity complex ka badon ha ka ni ka jaka but kiway ki kamera ka minor bat ka major oti ni la do lod bat la bam do ka ding hakata ka janme hendrai da ka jing isnei ka jong blay bat ka jing rap jong ki para bangen ki badon hapo ka khasi jantia Presbyterian Assembly ni la man penyeng ya ka ne ka building ka badon sakadiang jonga bat hakani ka building ni don haga ground floor ya ka OT complex, ya ka ICU, but katu kat ni teli ki OPD rooms, but haka first floor ni don ya ka children's ward. But haka second floor lala bantay but banchna ya ka second floor ka banlong ka maternity complex, house name ar hajar kat khandai. La pendap ya ka jingtay ya ka jingshna. Hendrai naga daw jong ka jing bom don jong ka lift, but ka jing bom tray kam jong ka lift. Bat ka jing bom dom jong ka ram shem lala ban pli ya ka ni ka maternity complex bat kumta hakisnem araja khat pra khat khandai la sngaw dom kam ban pendep no ya ka lift ka balong ka jing ai sngaw bha jong ka balang lai kra ar phon riu lak tingka na ki naw ki baper shem lala ban chna ban pendep ya ka ni ka lift hendrai ni ai ho yo ble bo menta ka sngi gila ban play but kan nega live kala long functioning lokumba hendriu hunyo benai menta haga jo kapor katkom ka government guidelines kino ki buildings lani ki hospital ki badon ya ka first but second floor ki day bandon ya ka ram kumta ka managing committee kala perkhan da kumno ngin yo pisa ya ka banchna no ya ka ni ka ram bat hap deng jong ka jing perkhat bat ka jing wat lat bat ka jing ya pengkre hangno banbo ya ka ni ka lift house nem ar hajar khat khandai hau banai julai
ke hospital pat kelamat ya ke jing tua ke besar kai hadin jong kani ke building haka por liur Julai 2000 kat kendai bat haka ta ke por pat la snau don kam ban chna no ya ke retaining wall kenang ban penskem ya ke hospital bat ya ke ban yada ya ke hospital bahkan tuh satai serum bakat bangidang perkat ya kita ki la jano saka klam covid bat kelalong ke challenge ke bakrau ya ke hospital henry habdeng jongkat kita ki jing ni don uglei uba krau uba tip kambha ya ki jing don kam ki jongi ban habas dang jong covid ha u february 2000 ngalayo ka way ka phone call na uway uparalok bayajan jong ka hospital u Queen Angel Jones baru ang yang doktor nong plo la da pigeng so ha song na marga ni ka kubor ka bangan ai ha pi menta kala ban pen kelon ye pi ban ulaya tho ba udon u pastor u late reverend D Leslie Jones u basa hajan katakan nong ba Swansea ha Wales ulayap no ha September 2000 kat pra bat ha ka will ka jong ulaong barok ka pisa ka jong kan yat sa ka Dr. Norman Tunnel Hospital Juan bat ni ainu yo blay na ka banta kani na sukwa ban penpau ka jing sungu tenat ka we ka long ba hang ni West Giant Hills kat badang mi kipor kisngi ngidang bun ki hospital ngidang bun ki Jaka Sumar mo nakalong nakaliang jung ki doktor Simet lagi nakalong ki Riu Simet ni nakalong nakaliang jung ka Balang ni nakalong nakaliang jung ka Sorkari ki hospital kilanang Kambun but kini ki jingdon jung ki hospital kenyarap sibun ni ki paidbah jung ni kathan nakalong hang ni ha West Giant Hills lani ha East Giant Hills ti kumu officer jong ka health department jong ka terat ka koi ka khia hagi ni ki benai ki adep ma thai borok la ui ba la yo snow la i hagi news hagi kot kubur ba ke MCH hospital la inaugurate mo la inaugurate ya kani ke MCH hospital makwa bandong hagi ka por ba kumbalong kiwe ki jingtei dari ki hospital dari ki Jaka Sumar ha keleng kadon kata bungi orang kata ka teething problem ke badon but ngidon bok ba da ka jingdon juga ni ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board kuma saus pak ngut ki doktor hapo ka jilla Meghalaya kita yo kam dang sian dang mentak dang ni kata yo baladep da yo kam dang sian bat bun ki doktor ki bayo menjoin hang ni ha ki Jaka Sumar ki budon hang ni ka West Giant Hills ru te hang tai MCH hospital ki don ki doktor ki belawan menjoin henry kumoong room was not built in a day tinga small ba kani hospital le si wala ra ki la play kani hospital ki don kita ki teething problem but na small ban ong ba ka jingkan ben ka don ba kani hospital kan Slam man yo ban pentri kamno man ngidon medical superintendent Dr. Ebenezer War ba Tracy Tom ba khari ba phone chate sa state ba let sa Shillong khari man yakran bat ki bor ki bahalor ban yarap kumno ban pentri kamno e kani ke MCH hospital mar ki bon ki jungdon kam kani hospital hang ni Norman Tunnel Hospital ki bon ki jingdon kam hang ni ti daga jing Tracy Tom daga jing yarap juki bor ki bahalor ki kam ki jam ngait skam kinya chakman nganong hari presidente ya ni board ya kini ki light li ki ministry ki board discuss o shene ha ki terpeng ki jongi kom ki bange bat ngas ngomuro ya ki Balang ki district ki presbytery ki senat ki jongi ki bala Krisyan ini ke hospital ke jongi laringi petang lagi ke list ke badan hang niru ini ki donors ki badan hang ni ki bala no senyang but
Iki way patru kiba msimladon ni ka hagini galis hindra ngitip badon sipun ki prabangai bat ki paralok ki bamdei ki mdon na kejuk kujingi jungiru ki bieno senyang syakane ka hospital kejungi na ka jirun kam jungki bat ngasngau uru ya ini i Reverend Dr. D. Leslie Jones ba ilano senyang haduk kat ni nak benta bangin yo bantai gini ki projek ki jongi ya ke bangin sepli menta kesni kumta gini ke por ngam kwa ban shimi ke por Islam namar nga syong Islam du mene ngam kwa ban kran Islam bat ngam don ru ngam nang ban kan kam de ka benta jonga Mandiri la si ngade doktor ngan kren kambun, ndai ngam ndai doktor ngam nang iban kren ngam la iban kren kum tanga. Ai ke jing kerku kerdo yepi. Baro ngadu ki tukhat ke managing committee, ki doktor, ki nurses, bat ki nutre baro ha gejong ki benta. Ai bada ke jing rap ke boleh ke jing kerku ke jong belai. Ublay ng IEP, yaki met ki bakot ki bakya. No IEP ka jing senang jing start jing tip ki jing syampang. O pinang la ban penyat ini ke hospital ke jongi. Baki beriu ki bawan haga ni ke hospital ke jongi. Kena mi omat tang ke jing penkya haga met. Ni ki omat ke jing penkya haga jing mensim ke jongi. Namar ngi don cipun ke jing pang mensim. Ni omat ke jing pang kita don lagi don nut kita sim kejengki. But baru mana ke hospital kejengki. Kibriu kunyi iru. Ikadur babah beriu. Utra jengi Yesus Kristus. Hakaba. Balong ke norim kamu benong. Ubala seng. Ya kene ke hospital kejengki. Ublain kurku ipi baru ibu citizen. Pastor ublain kurku ipi komiti. Doktor, belum kurkui ke hospital handi, jadi lingkong, bat yaki nong terai baru kami kumta sejisi. Naga Presbyterian Church of India, nawanra kejing kurku kurdo, belum kurkui pi, lagi benda baru, jong kejing terai kam kejong pi, belum kurkui ni, naga benda keburam kejong, kubelai sipur.